Phi kong, phi shong klas aïu? Wat ju ïam wa. Wat ïam. Mo. Lei lei ngin sa ïaleh katba lah ba ngin ïoh ban pyndap ïa kata ka bicycle jong phi sa baroh. Ju ba ïam ruh ba. Ju ïam. Marwei long nga. Khublei bha, ba pynsuk ïa me, para. To ju duh jingkyrmen ruh. Te si tang ba ma. Thamar. Wat ju ïam ruh baroh khoit ma, la wan ngi ngin ïarap katba lah. Ïasnoh em. Wat ju duh jingkyrmen, ym dei ruh ban duh jingkyrmen ha ka jingim. Ïasnoh em. Ïaleh pyrshah beit ïa ka jingeh. Lada phi lah ban leh pyrshah ïa ka jingeh, ka mut ka jingim jong phi hadien nabud kan suk. Ïasnoh em. Ym dei ruh ban duh jingkyrmen. Hooid, hooid. Shim por ba thied kot ïa kine ki khon, lada ba shim rwai ïoh rong ha school. Sa por na sa ki khon. Shim na ba tu mynta jynjar bha sa shi ba la shi sngi long la rong. Oh, phi don ka rong. Ka jingbym banse ban tang ïa ka phi shim ka shim. Ïa nga ka bai skul ba lei mynta snem sa shi 12,000 te da ka bai admission ba bai kot long kat san ngut te. Sa 50,000 te la. Akhia ha. Te ka mut phi shim ram ban ïoh bicycle bai kot ïa ki khun mo. Kata ka dei ka jingjynjar ka jong phi mo mynta. Te da long da shu sngap ka sngap ka shu hun ka hun. Ïa ki blei te ki wan shi wan wan shi wan namar poi sha ka jinglehrain ruh. Lei lei rukom.